Iro itrai sesin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ke badembor ke jong trai te kene ke video ngala le knang na ke benta jong pi ki ba de ye ke pnyang snyu te kene ke jing kerpat ret ke jong ngam bisni ba pi de ye ke pnyang snyu pi la bande dan manu ru bala ban khang ya ka sap ke ba ublei ula ai pi tang ba tang ke we ke jing kerpat ret ke jong ai pi haba kamdei ke bashna manga wanam ongken bakadei ka pnyang ke bashna manga namar kamlong ke badei te kidon katu kat ne ki belawan ra ya katu pnyang seni tengah itu bakam dei ke pnyang ke jonga don ki basen dan bagi WhatsApp don pat ki balawan simbiang ki onga klem mi snyu re pat ke pnyang ru kamlong re kumne kaya pher te phila bandi ke pnyang ke jong phi tang ba phi de ban ong ba bashna ma phi ken wanam ong ken ba kani ke pnyang ke de ke bashna ikong reality te ki bakwa ban thit na ngaru ki wan hi shanga ki bakwa ban thit na phiru kin wan hi shapi te na marlada hi ong bakade ka jonga te ki briru da ka jing shania ki la shim te kamlong kin ka badai te hanre lada hi ong bakade ka jong phi ti bakwa ban shim na phiru ki le chapi ki bakwa ban shim na ngaru ki le changa na mare ka baha ka ba uble ula ay phi don manu ru bala ban kni bare ka baha ka ba uble ula ay nga don manu ru bala ban kni te na mar kata phi ong bet kumta bat ka jing kerpat ru na kamta kini kinong de te singau baha wat nom ya kle re ketuka pnyang te ai bet kum tu kumbang ala ai manga kat kum ka jing ai manga hi nang ne ka jing ai bor ka jonga ya phi te ki bala shi mi kini ki pnyang phila bande na maro phila thet tang ba wat nom kle bat haba phidiru wat nom de palat ye ka sanspa nga ai manga nang ne sauspa te palat ye ka sanspa wat nom de kata ka de bet ketu ka bilor ka ba hiteng litar te ketu ka bilor ka ba red ketu ka ba shipawa te wat nam de palat ya ka arsan pho phila bande dunai kata tang ba wat nam de palat namardon ki badi hadu pras paru te kamlong ke badai te don ki badi nyos paru te kamlong ke badai te namar ka de ke dawai te pi laban de ka bahe sanspa kabaret arsan pho te wat nam ya de palat re namar ba isen hi da ong makna wanam ong o phi dele kendo i kong reality kamun kala lut bha ka bai kali wat nam khen re kata henre ko ngo e ke bang ong phila ban shim tang ha kata kador te bat nga kerpat ru ba wat nam ya khle ai be kum tu kum banga hi ngala ai bat kum juru ya kitu ki badi ya ka ya ki dawai ki jong phi phila bandi judan manu bala ban khang ye phi dan ba bishni phi ka sabala ai kerpang uble pen i be ka jing shisha ka jong phi ba phishna ma phi de re bashna manga to uble unyo ban kur khu ye phi ya ro itra